Wan mih paw un oh bad wan tyllep un oh uba rben bha hynnin ka sngi ïa ka nongbah South Germany. Utei u lyoh u long uba rben bha ha ryngkat u pyrthat bad ka lyer kaba jur, u la wan ban tyllep bad ban tap ïa ka nongbah jong ka South Germany. Kane ka jingjia ka la pynshai ïohngaiñ ïa ki paidbah ba bun hapoh Germany ha kaba ki dang mut ba un sa slap lane u leh kumne ba un slap, hynrei um shym la hap slap ei. Kane ka jingjia ka la jia ha ki por 5 baje ei ei kumto, ha kaba ki briew katba ki dang ïaid lynti ki la ïohi kynsan ïa ka jingdaiñ jong u pyrthat ha ryngkat ka jingwan tyllep jong utei u lyoh uba rben bha. Peit kane ka jingjia ka la jia mynta ka sngi ha kaba ka la pynpyrkhat, ka pynlyngngoh bad ka pynmutdur ïa ki paidbah ba bun ban ong ba katei ka jingjia kam ju jia shen mynno mynno. Hynrei kumba la ong ba to long kiba la khreh na ka bynta ka jingïap, ha kaba ka jingwan arsien jong U Blei ka la jan bad ka jingwai jong ka pyrthei ruh ka la jan hi. Kine ki lah ban long kita ki dak ki shin kiba pyni ïa ngi ba ngi dei ban long kita kiba la khreh na ka bynta ka jingwai noh ka pyrthei. Ha kine ki sngi kiba mynta, ki jingjia kiba khlah khlah ki ju jia barabor ha kane ka pyrthei. Kum u ju mai bah, u ju khih, u ju pynjot pynpra ïa ki ïing ki sem, ïa ki nongbah. Kumjuh ka suiñ bneng ruh ka ju jia khlah khlah bha ha kaba ym lah ban mutdur, shiphang la jia da kumne, shiphang la jia da kumtai. Kine ki jingjia baroh ki lah ban long kita ki dak ki shin na ka bynta jong ngi ban long kiba la khreh na ka bynta ka jingwai noh ka pyrthei. Kane ka jingjia ka la jia hapoh South Germany ha ki por 5 baje ei ei kumto. Bad ka pynshai ïohngaiñ ïa ki paidbah ba bun. Bad ïa kane ka video la ring hi da kitei ki nong South Germany ha kaba ki la pynsaphriang ha ki social media bad ki la ai ruh ka khubor ha kylleng kylleng ka pyrthei ban ong ba katei ka jingjia ka dei hi kaba shisha kaba jia hynnin ka sngi. Bun hi ki bym ngeit ba ki ong ba ki dei ki khubor thok lane kiba lamler, hynrei ym ynda ki la i da la ki jong ki khmat kin sa ngeit. Namar bun ki bym ngeit namar ba ki ong ba ki dei tang ki nongkamai YouTube. Peit bad sakhi hi da la ki jong ki khmat ïa katei ka jingjia kaba la jia hynnin ka sngi bad phi lah ban ong ba ka dei ka jingshisha kaba jia shisha hynnin ka sngi.